Ka samla sawa Kani Lakiang ka la jop ïa ka nam Miss Bikini Model kaba la pynlong ha Ranchi, Jharkhand ha ka 13 bad 14 tarik mynta u Risaw 2023. Ka samla sawa kini ka dei ka dkhot ka Meghalaya Bodybuilding and Fitness Association kaba pynïasoh bad ka WFF India. Ka Meghalaya Bodybuilding and Fitness Association ka la jied saw ngut ban leit ïashim bynta ha ka Mister and Miss East India Zonal Bodybuilding bad Model Championship. Kiwei pat ki shynrang kiba jop ki long u Zebedee W Roy Jyrwa, u Richard Wahlang bad u Wanshai Kharshandi. Member yong ka Bouncer Association yong Meghalaya yong Jaintia Hills. Ko i ki nga ka bor ma ki la support ha ki nga. Im sim i jingsneng ki nga naduh president i u Yoser Kynjing, haduh secretary yong i u Ma Khraw, haduh ka women wings ka Kong Chong, ka Kong Purita. Haduh waroh ki member lem ïa u khoh mut khoh khmat. Te khamtam le ïa u Ma Khen, to Ma Khen u Ma Yoser Kynjing. Wa i bor beit nga im sim beit push beit nga. U wa hikai nga mo trainer yong i to u Ma Khen Yoser Kynjing. Ka gym yong i to na ka Body Mass and Fitness Gym.